COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kinong yalam kaseng Traymon Ngobha kaseng FKJJP North Khasi Hills District haga jinglam khmat do President kaseng uba Louis Starling do kalashim mi kasin jam ko bakrau da ka ba kala le banno senyang de ki marbam ki ba ko mukhaw upan bat ki we jai marbam she kinong yalam jong ka dorbar snong pam sim kate ga jinglet senyang jong ki te kinong yalam jong kaseng FKJJP sha kate ga snong kade na ka banta banyiram bat ban kersan lem mi ki tu ki long ying ki baduk ki ba kerdu ki baju im kendoi jakpo daga babelas ngi ya kite ki marbam la IT haga dorbar snong kabala pediang do rang ba snong uba jedwen lingdo bar harangkat ki khot jonga dorbar snong men wa sikat dai it ya rang ba snong ibala lai por kan ka por ban kan ne yedon ki khot jonga dorbar snong nang ta skiti snong nang ta astan rang ba snong bar kum ta fikar bar kum juro ki member nagalem jong ka Federation of Khasi Jengkia Negara Kupur bat kamtam yai ba LD Newton Lingdo ibadai ru Vice President jong ka Central Body ibana du silong ila flight for kampan hakan for kabana kaliang jongi kaseng ni persyang banna asnyang sa ka derbarsinong pamfim ban ai ni gijing yarap jongi iba kniat kansai kanla kaliai nakaliang jongi kaseng wala kalong barit ru day nga kermen scam ba nakaliang dong ka dorbarsinong ka pedeng burom ya ka jing ai ka ba red ka jongi nakaliang jongi kaseng but nga karpat ya ki nong yalam sinong jong ka dorbarsinong pamsin ba ya kini jing ai subha jongi ibarit sa ka dorbarsinong ba nga kermen scam ba nakaliang jong ka dorbarsinong ki subha ban ai ya ki to ki breu ko bagi don kam sha ba generap nakaliang jumi kaseng bat kito ki breu ki badak ki ba semjinjar semlanat ki ba hagane kapur ka ba kum gni ki por ka ba nakaliang jong ka state government kala penjeri ya kan ka lockdown jangan sendiri kejungi ki nakaliang jong ka terbasong ni semua sikata ya bat ni nakliang ka terbasong ni kitbok yang ru ka puna pelam tre bo bleu dang kui pi but ai kan kia par hane when kong tam ni ai kuble ni ba Lustar Lingdo bolong presiden jong ke FKJP North Khasi Hills District bar hane ru idon vice president ni ba Marshal Dindo antang idon ru hane presiden vice president by LD and Lingdo belong vice president jong ka central body ba kumjuru ngidon ne secretary banroy awalang babat jong central secretary jong central body ngiun pa wajib semua ipi bari kumjuk member ipi baro ba don ne bamdaru angne ru khang ba kidangla ban secretary na kam tai ba na kliang adu rastang pa wajib semua ka bakrau ya kan ne jingno senyang ipi na ka bantai kinong stong jingi do ai ba kan ne ka jingrap ipi kalong ka jimentoy ya kinong sutong di berkumjuri ki weru ba kila sam ngai iya ki news ngai iya ki media ba kila buni kam do baha jo pi ni nak lenga terbasnong ni kersan ya pi bar ni telang pi lar pidono no ka jing kam jo pi nam ta hakano benta nak lenga terbasnong ni klub ni rap pi kuma pila rap nam ta ka